jing bom don jong UMLA kanot Shillong uba adalbot nongrum ha ka jing yalang play patba ya ka shopping mall ka banangkong hapolo hne ka sngi kala penmi ya ka jingkeli ka daw mak sarkar kamkhot ya bandon lang wadla ka ne ka shopping mall ka hap ha ka constituency ka jong ki patba ka badon ha ka te ka jingalang kisko lango bakat ya UMLA uklem don bentalang ka jingli kami hato ka sarkar ka khot ni ka klem khot ya UMLA jong ka not Shillong bandon lang ha ka ni ka sngi ha ka ba ka deiru ka sngi ban pli ya ka ni ka shopping mall bat ka union minister ka babat ya ka platengka ka Nirmala Sitaraman kalabu ya umau nong rempat otru ya uribon jong ka ni ka mall habapai ha umau sa jingkan mau ha ka ba ka ni ka menteri ka babat ya ka platengka jong sarkar India kalapli ka kerteng jong uba adalbot nongrum kam semladon setia hanrei hau ni umau ladon tangka kerteng ke jongka ka kerteng jong menteri rangba ka jelau konrad sangma nangta ka kerteng jong uba Preston Tensong deputy chief minister kumjuru ka kerteng jong weipat usembut menteri rangba kata ka jong uba sniau bhalang dhar bat kumjuru ka kerteng jong chief secretary uba DP walang bat ka kerteng jong commissioner and secretary urban affairs department jong sarkar jilla Dr. D Vijay Kumar kalong ke ba plaru bahag ni kasngi ka sarkar kala khot ye kirang ba snong na ki than laumali pelun bat wa ingdo ban wan ye don bandalang hanrei kamsam la don setia ka jing kdau ya UMLA la ha mau sa jingen mau ni habakren ha gani ka jingalang ka ne ka jingja jong MLA kalong ka phla namar house name arhajar arpho ha ka jingalang play ya ka polo market ha ka por ba uba Hamlet Sondoling udang dei menteri katanat urban affairs uba adalbot nogrum ulalet bane don benta hanrei ha ka ne ka kanti uja bat ka kerteng jong uru ka klempau satia ka jingkeli kami hatu ka sarkar ka khot ne MU ba un ya don bentalang la ni ka sarkar ka klem khot ya uba adalbot bane don bentalang ban pli ya kani ka shopping mall ka banangkong jong ka jela ka badon bat hap ha ka constituency ka jongu come on down As you can see, ladies and gentlemen, as the Minister of Finance,